Khublei parlok baro mentakasngi ngenya pe ikan ke video ba shet yono pudo. Tekini hang ne arcai ki khaw bang khle utu khaw babit na barlong rong purple nang ta bat utu khaw bangi shai shet jahi. Te hadin kata ngi pedem yaki baro shimien. Bat kum la shai step ngathat hakasngi baro shisngi hadin kata pat ondaw lar kyang nga sakrany hau grinder lane dong hau thlong hadu ba undal wet ba. Teu ne hang ne mentang ngelayu I pangaladep krany hau grinder bat ulalong powder kumne menta pat ngan khle yau ne bat ngan ai lang kamlo hang ne kendian la ne dak baking soda. Hadin kata ngan sakhle yaki bat ko dekat ba ngan khle yau ne u khaw powder ngan nang pon artat ya kene ke Dohsniang ka kleng Dohsniang ka ba ngamut ban pendon kam hakan ne ka jingbam ka ba menta nga ai lang kamlo kendiat ha ka por bangapon. Te onda kala I bah kan do onda kala dai tha ngin sa otrit kumne bat ngin sa pendon kam kan hang ne nga pendon kam da Umsyaid ban khle yu ne kar kom ban khle yu ne khaw powder kalong kum ba khle atta hi te nga kum ai khambun nga ai lang ar shamoy atta nga khle lang bat hadin bangladep khle ulong kumne Temen tapat ngan song hakisla bat ngan sa shet. Kine kisla hang ne ngaladep side bat ngaladep ngian. Mentapat ngan song bat ailang bat ketukado kabaladep ot. Te komban song tang kum tuhi ke pasuk bha tang ba kini ki tuduk trong kasla ngi dei pan khliap bha yiki ha por bang song knang bak tu ko klen kan mi shabar Te kini mentang ladep song lut iki pan ngan stang pan shet no ha kene ka kabalat nam lepa ngan shet kum shikenta lane arkenta ngan pe artat hi ha ka por pa shet hadu ba ka kala stang Duna ha ka por manga shet ngan perit ikading bun sin parlok ladangi shet ngidei pan shet hau kiu ba he knang bagi nekin kham rung ha po ka hadin ka shikenta arpau minit nga shet ngape pat iki pakilas dang I menta pat ngan ra sharut bakin dai tha te menta parlok ngin yape lane check iki kilalong kumno ngan plit menta kan ka song ka padang kong kelak klen bha pat kadang khluj bha Parlok shibu lada pim yo yo no khaw balong rong kumne phila pan shet tang dau tu khaw bangi shai shet jaman lakas ngihi la ne dau khaw khasi tang ba lada phi shet lang bat uno khaw ba kumne pat ngin hap ban ai tang khindiat hi namaru no khaw ubit na palan tang ba ha kapor bangi krain la ne dong yo khaw ngi de ban dong lwet bha knang ban khambang kanaka jingshet Te perlok ba iet kena video ba shet pudo kalapoi menta sepakut. Ngan say kendo pat pi ha ka way pat ke video ki pandang wan bat to nang song sok ngin say kendo pat. Te tang kumne
Khublei Shibun.